Nyero eme ku Jisu. Nyero eme ku Jisu. Nyero eme ku Jisu. Imane eme ku Jisu. Imane eme ku Jisu. Konmen ko para artukot mata kasngi ngin puson halor kam jong umen sim naga kam jong ki apostol nong arpau tukot arpu arbat arpulai. Mentah kapak ungu ia umen sim bokoi ngan lej sa Jerusalem. Klam datip ayu kanjia yang hangta. Tang kani ngatip bahaman la kasnong umen sim bokoi ulama ham yang ba kabendi bat kijing sitom ki ap yang kaktin jong try isango konmen ko para bangit ko parlok au try Yesus Christ ha kani ngi ya puson kendiat ya kini ki arteli ki bangidang sudah biok sengau ya kajing le jong umen sim bokoi ya apostol Paulus dah kabak ungu ia umen sim bakut ngan let sa Jerusalem. Nang tah kaba arpulai yesngau ba lengba jong umen sim bakut layok jing maham u Paulus layok jing maham ba ka patok ane ka bendi bat kijing pensitom bat kijing saksitom ki ap Henry u Paulus ulait. Nia pet ya kajing im lade hato ngilong neem kiba slur ban kongu ya kajing persat jong umen sim bokut ha kajing im kajongi tongin nom ya kren ya ki kam ki pakrau ki kam pla ki ba ngila ban IT lade ba umen sim bokut untrei lengba jongi ina pet ya ki ba ngile man kasngi haba don kajing tenju yangi ban jit hapdeng ka badai ban le bat ban kiar ya ka bom dei ban le bun sin mene kat bang rang ya dan ti ngang wan na jing trei yo sngew liak ke jing ya kren jong arngut ki long kemi ki ya kren sapang ke jing ya tiblem bun sin umen sim bokut ukren hangi ha ke jing ya tiblem jongi Henry bon napdeng jungi ki bakot ya ladi Kristan ni hikai ya kajing tiblem banjit kumno banjit hapdeng ki pangi de banle ya ka bangi sngew ka bak suk yang ni ban kongu ya omen simakut ni jit ban kongu Henry ya kaju kasur ju omen simakut ka pas pen sngew ngi ka balong ka pa bat ka pa ni ladang ile ya kata ngin sa sya kren lene ngin sa sya kentai lene ngin sa sya mai te ban kier na ka sya mai ni kentai ya ka sur jong men sim bakut hangi kini ki pangile man kasngi te kat nolei haba la persat yangi bangi dei ban let ya lap ya kaktin jong blei ya ka gospel hakitu ki ba latip lupa hapa kiok sengau ya kasur jongi kin sa le ke ban pensi tomengi ban pau ya ke jing kentai yangi hato ngilong ki paslur na em ni ong ngilaya baptisma ni Katolik ni don ru ke jing penskem sakramen jing penskem ni pediang ya Jisu ha ke Eucharis bokoi hato ka ni ke jing yo priang jing yo men sim bokoi dah kata hato ngilalong nem ki paslur hato ngilalong nem ki ba pla ya Jisu ha ki jaka ki ba nak bantai jongi nai nginai ya keren ya ki jaka haba don ki bur ki bangim itu haying la jong ningkong haying la jong ningkong haying imeipa haying kumukpa haying jong ki khun kum kakme haying gerkat utengah bat ki khun hato ngako ngu nem ya kasur jong men sim bakui wat lada kin sakentai wat lada kin sakren dai kin sakren tomet teng haying la jong ru lada ngi kren dan ngi pen i wat lada ngi pen i de kaktin ke pai jai teng lada
Pilong ubreu ne kabreu ne usamla ne kasamla baju le rublei brobor le cekamas le tista ceki sakramen kin saong ning kong ya pi ka tin ben ki ong u rublei ka ak rublei u ak rublei kum kine ning kong sedang na ying tenamar kata kane kajing rakhe jongi ya kasngi Pentecost ya ka ayom jong uman simbo khoi nakabanta jongi ki Kristan ka Pentecost ka dei man kasngi Henry namar ba ngi leklet ngi set ya uman simbo khoi ja po jongi nakane ka dau ka balang ka bu ya kane ka ayom bat kane ka por jong uman simba khoi ban kersiu biang nyangi kini ki khun ki don kam ya kini ki khun don kam ban kersiu biang ya jing don uman simba khoi ha ka jing im jong ki ban ken mau biang ya ki uman simba khoi udon ha kite balai ki sngap jar balai ki mlek ya ka badai balai ki kedup ya ka pasniu komen ko para tongin kerpan ya uman simba khoi ban ayangi kene jing slur kane ke jing pen khrek jongi ya kane jing ken mau buram ya ka sngi Pentecost to uman simba khoi yu ba jisu kular hangi un ayangi kene ke man sim jong ke jing slur hakane ke sngi puson ya kane ke jing ai jong ke jing slur hangi bangilong ki pas slur kumau Paulus ki senran ki Kristan ki benokong kelong ki pas slur Kami pulih, ya kene ka kam jong ki apostol borok ngiyoi, ya kajing seluruh jong ki Kristan. Wat lada kajing syale ben ka apa kamat jong ki Henry Kim Ting Kim Rich. Namar balai kata ka ding jong kajing i bawan rak uman sim bakoi ya ujisu. Ka ben kelang ding ya kadunut jong ki bat Kim Keng. Dek ke ba uman sim bakoi ulek hangi. Om dei ban penting yangi. Henry ayangi kabor. Hoi lada ngidoni man sima khoi teng teng yong apa doni man sima khoi kat kapa ngapan ngan yo klempep ngan yo bat ke jing sitom ru phin yo tang ba ke ba ap hangi hakapakut ka jan linen ke bali ke ap yangi hakapakut kane ke ka thong jungi kane de thong jungi tong man sima khoi un yarap yangi panlong ki pa slur la ka don ke jing kemen la don ke jing pidiang ne don jing kentaj pat jing pensitom la dei haying hajekatrei hangno ru de umen simba khu un sairap yangi ka don kam nangi tang kane ke jing ong yes de ko hanmen ko para tongin ong berabor yes ya umen simba khu pat un sa aibor wat lada ke jing pensitom ka ap na ka pantai jing ko jisu to ai bor yangi to sensar yangi to simti purai ke jing im jongi ngilong ki khun ki jong me lapen baptis singi hame bat kumba mela yap na ka pantai jongi ngiru ngin yap ya ka pop bat ngin sami pat lengkat bat me ha ka singi khadu en yo ro yo trai Jesu Christ jinam la jinam